Shiteng kan ta shaban palat Shiteng senya hagamet lai phau terek unai weng araja arbusan ki board Pulit Kyad kan san ha Urkaliar Mardor light kedam senyong shaban poi ke Shnong men song ben Kyndang ke Be-aiñ Be-aiñ ha kane ke benta kani ke jing khanra la pen long dagi board Pulit but anti narcotic task force Meghalaya na ke jing yo jing tip ba am tang ke jing Kyiad Be-aiñ ke jurbha andala Khang wine store henry wat ke jing khayi drugs ru kumjo shu la lap ba mari poi ke board Pulit bon ke dukan bo jing bam tang kanam henry ba penyat kam khayi Kyiad Be-aiñ kila Khang Krad lut layo iru bagi bede Kyiad bat bam yo nong commission kila pet Krad na kate ke jaka bat ki dukan kila kedo don kti penyat Kyiad Be-aiñ ru kila Khang Mardor laban kedo bagi jing de Kyiad Be-aiñ andala Khang wine store ha kane ke jaka kade ke bajur bha bat ki bethiet Kyiad Be-aiñ ki penyeng kali klem akor hadu bakalawan ra jing thut ya ki belet bawan kham tam ki belet wat jing sumar chene grims laban ong bagi jing wan Kyndang ki board Pulit ha kane ke Miet kala pen pet mat ki baju melian bende Kyiad Be-aiñ ha kane ke jaka ke baman ke Miet ke bajune hadu ke pot steps nya Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka Kyiad. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya